Oi. Oi, la mih ba jylla te. Hello paralok paralok. Khublei shibun ba phi la poi peit biang ïa kane ka video jong nga. Te mynta paralok ngin ïa sdang ban ïa peit noh ïa ka jingrwai jong Bah Jyllon bad Bah Wanbha. Ka jingrwai Leit Thymmai, jingrwai ba sngewtynnat ha paralok. Hangto ki nongak em phin peit ïa ki thei ba bhabriew sda. Ki thei te ba da phin peit em, phin sa shoh bieit ïa ki thei shuwa nyngkong. Te u nongrwai ruh ba tough sa. Ki nongrwai tip em, ki nongrwai pawnam jong Bah Jyllon bad Bah Wanbha. Te peit paralok nga ruh mar sa peit u jingrwai nga kwah ha pat kata ka mynsiem dik dik ban leit reaction namar ka peit ïa katu ka jingrwai em. Ka long ba sngewtynnat ba sngewhit ka long ka jingrwai ruh ba pynkyndeh ka mynsiem phi te paralok kaba long pynshongshit ruh te. Te phi ruh paralok peit ïa katu ka video. Mynta ba ngan react mynta ïa katu ka video sa peit phi, sa peit ma phi paralok. Te peit paralok na kaba wan trei, na kaba wan wai, na kaba wan night duty. Paralok peit ka dur ba tyrkhong kane kane. Ïa te nga wan ban leh reaction noh ïa kane ka jingrwai Leit Thymmai. Te to paralok mynta sngewbha ban ïa peit noh ïa paralok ïa ka video jong nga bad kynmaw paralok ban da like bad subscribe bad press ïa u bell icon khnang ba phin ïoh ïa ka video jong nga paralok man ka sngi. Te to paralok ta kane ngi sa ban react mo. GM Picture paralok la sa mo paralok. Eh, la mih ka sign Mar Local. Mar Local paralok ka sign namar ka dei ka team jong ki Mar Local. Namar ki Mar Local, team ki Mar Local ki long ki nongrwai ba sngewtynnat sa ba sngewhit ki jingrwai mo paralok te to. Ïa peit na shakhmat. Oi. La mih actress shu, actress ba bhabriew mo. Tang shu mih jingrwai mih shu actress ba bhabriew. Oi. Oi. Oi, la mih ba jyllon. Oi, mih Wanbha hei. Pyrkhat. Oh, jingrwai te. Ei, la wai. Oh, i rang baroh ïa mat te sha te. Kane. Ïa hap te jingrwai dong baroh ki rang ïa mat namar ka dei te. Kane jingpynbriew te phi baroh hi te phi ïa mat mo. Ai. Ai, suara. Oi, la dei. Ka Leit Thymmai phi long, peit hangne la dei sha te. Ka riam, ba skuin. Ïa hap, ka dur ruh ka briew ta ka daw. Kum ka kshaid. Oh, jingrwai te. Nai ong shu song song plat. Oi, jingskuin ma. Ei, ba jyllon. Ong shuwa ne kong sngap shuwa thei. Ei, ong jingong ma. Jingrwai ba hit. Ohoi. Oi, la mih nongshad. Ong kine nongshad, kine nongshad. Tough ha, pynkhih syngkai ruh. Oi. Oi, ka pynkhih te mo. Oi, jingrwai te, Leit Thymmai shu paralok. Oi, jinghit te. Balei ki leh beit phi kumba numan? Oi. Ale dom ïa wana. Bai leh kumba numan. Dom ki. Hei samla. Te sngap shu phi. Actress shu. Okay, now listen. Now. Oi, Wanbha phuh ne jingrwai mo. Aha. Ai. Oh, jingrwai te. Ka sur Wanbha te paralok. Nai ong sur. Oi. Ei paralok. Wanbha dei na kiwei ki nongshad mo, pa nang pa shad, nang pyrkhih syngkai, nang hi ban shad i, jingshad. Ha. Ai, mrede jong ma nga. Oi, oi. Oh, oh, oh. Ai. Oh, oh. Ai, jor ba. Kene sa. Oi. Oi, oi. Dei phi jingbhabriew kane te ko bynnud hi te. Ban ih ruh ma. Ui, ko ha kai ha. Ya phi. Oi. Ka jingïatok sha te. Oi, oi. Rwai te. Oi, oi. Khawai beit, khawai beit. Paralok. Khawai lai. Oh, ha. Oi, oi. Ni ha slap. Ai. Oh, hai. Ya, ha, ma. Wat jalan. Hei, khoi bawa jalan. Oh. Oi, oi, ai, li thymmai. Oi. Oi, la ra, eh. Jrong. Eh, sbun bha la wai. Bad kti. Oi, khai ra. Eh, hei. Kano te la kut. Kumno paralok phi peit ïa ka video phi im paralok. Ka jingrwai Lukhymmai im paralok. Kaba ki briew baroh ki la shu ïa ap khmih lynti lano ba kan mih hynrei sien ba kan mih mynta ba kan mih ka long kaba hit ka jingrwai bad ka long ka jingrwai ba sngewtynnat. Phi ïa ki nongak hangto kiba tough sdang. Peit, jalan ruh briew ba la tough ka kam rwai ba la paw ruh te ba wan bha ruh. Sa ki actress ne tu khana. Actress ne tu jingrwai ba iphuh ba briew sa ne. Te to paralok lada phi kwah ban peit ïa ka original video sa peit hapoh description ka link. Sa at ma paralok. Namar baroh hi nga tip phi ïa kwah hi ban peit ïa ka jingrwai Lukhymmai. Eh na, namar ka jingrwai Lukhymmai ka long kaba sngewtynnat bad kaba sngewhit. Eh na, to. To paralok, ne ngin ïa sdang noh ban ïa pynkut bad kynmaw peit ban da. So, video.